Kasang hinyap ter Youth Council mentah kasengi ke Alpotrik unai weng ajab san kali ikendu yau he ke Central Bureau of Investigation CBI mau ding diang Shillong ban panjing syai hal kejingbi kejing tai ke ba Isyan Khamat bakadai kejing tai ban Money Blay hapo ke plau kan ke office kini kejing kendu kini ngam keseng kalong hadin bagi ajing ujol bat panjing syai shua hakan ni ketiau ke ba dep nak ke office ke ba krempat ai setia ke jubab habakran ciklap tai ke bor present ke Syuaisi ba roi ke person ram ong ba hakajing ya kendu UDIG ke CBI wa pensyai ba kajing tai kamdai setia kajing Money Blay handai kedai tang kajing tai ban kilan med ne meditation center ba roi kupal ong ba kaseng kam persya ya kanu kan yam handai ki office sokar kimdai ban pen i ya kajing ya sya niam namar bakarin dia kedai bum ya sya ya kanu kan niam yang dong kaseng haka sautrik dong mentau benai ni la ya kajing tho ha po u he jong ka CBI bo office ang le po mau ding yang alor kajing yo jing tip kajong ni ba kadon kajing sna ya kenja jaka ban Money Blay hakani ka office jong ka CBI ka bodon hang ni hadin bang yo ya kajing tip ila ai da kajing tho ban pan jing shai alor kata kajing yo jing tip kajong ni kum juru ban ong ye ki ban penpau ya ki ba kanik lada kadon ka bakum kata kajing sna ya ki bakum Money Blay ki bodon hang ni hapo office kalong persya ya kariti sensar jong ka dari India namar ba ngila puli ki judgment ki ba fair jong ka Supreme Court jong ki High Court ki ba fair bakum juru la ngi pet ya kariti sensar jong dari India ong ba kari India ka kata secular republic lani kari ka bomdon kanu kajing ya sya liang ya kanu kan yam tilada kami ka bakum kata ka temple hang ni hapo office jong ka CBI ka bade ka we na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada ka don ka tep ka ying Money Blay kapan pau ba kani ka office kamlong light lut chu lani kam don chu kata ka secularism aka di nakaliang jong ka seng ngila pan pau wit kading persya ban ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong CBI ka bodon hang ni kadai ban ajing syai ngila ap mentala situ yo tam ngim simlayo kanu kajing persya mentala ka singi ngila awan ban ye kendu ya u he badi pet ya kani ka CBI office ka bodon hang ni po mau diang bat ban ye kren markmat bat u ban panjing syai luar kini kijing tip ki jongi bat kijing pan bat kijing ya kajing tho ka jongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office ka bodon hang ni bade ru head of branch jong ka CBI office ka bodon ni po mau diang ulah kren na ka basya yangi ba ka CBI office ka bodon hang ni kamdon kanu kajing thumu bante ya kata ka temple bat ulah ongru ba kani ka building ka bodon menta ka kita community center bat ka meditation center ya ki nongtrei ki basyong basa hakini ki residential quarter ki bodon hang ni hapo hajan jong ka office hi bat nakaliang jong ka seng ngila kren na ka basya ya uni u he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka day ka meditation center ka seng kamdon kanu kajing persya dai nang ni Ahmad lada japat ba ka CBI lani ki nongtrei jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jaka Money Blay dalai ru nginom sya ya ka bakum kata ngilapan pau ru da ka basya bangim dei bangi persya ya kanu kaniam lada fipet haki lada fipet bat ya ka jingong kumba kalong ya po Meghalaya yang iong ba ki babun ngi ki krista kamut pat ka sarkar jela kan sya ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantai ya kita ki yang mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong baka state lane ka sarkar kamdei ban pen i ya ka jingya sya liang yanu ru ya kanu kan yam ya kanu ka jat benri tiki khmi lenti baka CBI ru kabade ka we na kitna trikam jong ka sarkar India kamdei ban bu ya kanu ka dak hapo ka office trikam ka jong ka lane hapo campus ka jong ka ya kanu ka dak ban pen i baka long kaya sya ya kanu kan yam kadi katai kajing sngo ka jongi dang kaliang jong DIG bade ru head of branch ka CBI ula pentip bad ula kular yangi ula ong ru daketin ka basay kanomdon kata kajing temu ban bu lani ban pelong ya kani kacaka kum kata kacaka Money Blay jongki nongtrei ki bodon hang ni hapo kani ka CBI office bat ru residential quarter na kaliang jong kaseng ila let ru ban pet ya kani kacaka ban let khmi hi daladi bat kum bakalong hi mentang ila i ya ka ka signboard ya ka balatho bakadai ka meditation center kam community hall jong ki nongtrei ki basyong basa hang ni bat nginget ba kani ka jingi kren ka jongi bat uni uhe jong CBI ki officer ki bodon lang hang tu un bat ya la ka jong ka khitien bat kanom don kajing pen kala hadin habun bat nakaliang jong ka sengin buat din ya kani ka kam ngin pet ngor ba balada ka don kata kajing kala kajing ekran kum bala ekran menta ka sngi bat kum ba ulah pen pa nakaliang jong ka sengin don ru sakiwe kilat kilenti ban syem namar ba kum bang ong ipi menta ngitang tho tang ka CBI office
bat hakiwe kibor ngidon ru yakiwe pat kibor ki bakham hajrong ki baladangi iba ka CBI office ka penkenya ki kendon lani ki jing patha ki badon hapo constitution jokar India bat ki rai ki baka Supreme Court kala ai ki rai ki bagi High Court ba fair ki la ai halor kani ka benta ka bomsha ya ki public premises lani ki public office banbu ya ki nu ki cakamani belai kambut nak liang joka seng ngin sashim kilat kelenti ban ujor shekibor ki bakham hajrong kenang ban penting kena baki office jong ka sorkar ki jaka jong ka sorkar la kalong jong ka sorkar India la kalong jong ka sorkar Meghalaya kim dei ban pen khle la ne ban pen i baki ya sha liang la ne kilong liang hakanu ka jat niam hakanu ka niam ka badon han ya por India tingi shim ya kata kajingkren ka jong bat nginget ba unbat ya kata kajingkren ka jong balada open kela ya kata ngila kren ka basaya umentan ru balada kadon kajingkela ka ba open kela ya kani ka meditation center sya kata ka jakamani blay tingi mansi na kalyang jong ka seng ru ngin sa shim kiwe kilat